Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Ki nongilam jong ka Central Scheme Monitoring Committee ka Bharatiya Janata Party hapo ka jingilam jong MLA uba Alexander L. Heck hagasni palai jong ka khat khandai tarik ubna jimmang arajar arpuar kila her jurip daladehi ban pet ye ka jinglong jingman jong ka Interstate Bus Terminus hadin bala yoi lingba kilat pathai khubor ba kini ka jaka penyang kali bala bay pisah ka sarkar pedeng kala jereng na ka jingther jong ulabba ubajor hakini khandiat sni haga jingya keren berkilat pathai khubor ba EL Hek uriyathu bakat kum ka jingyathu jong deputy manager usal seng e sangma ki don bon ki benta ki bakani ka ISBT kala orpat bajreng kat hadu bakala bu jingma ya ka jingem jong ki pat ba ki bajuwan hagani ka jaka naga benta ban lek jinglek shabar ka jilla bat ki banabar ka jilla ban wanrung sapo ka jilla Meghalaya Uriatho ru baka jingwan jurip ya kani ka Interstate Bus Terminus kalong hadin baka komiti kalayo ujor na ki babon ki pat ba halor ka jingbom shingaim jong kani ka jaka penyeng bus na ka daw ka jing tray torti hagani ka jinglek jurip la senran lang ya uba AL Hek da ka chairperson jong ka committee ka Dr. Bernadette Lingdo bat udukot jong ka committee uba David Karsati Central Scheme Monitoring Committee kabala set up daga BJP ilawan berpet yakini baro ki project ki bala funded daga central government all the central scheme bala funded daga central government bangi dongkam man pet yaki jing trekam jong ka central scheme bagi di ban ai report ru syaga central government kata gade ki jing trekam jong ka Central Scheme Monitoring Committee te habang ilay kendo ya ka nong tre jong ka MTC hang niya po ISBT ikendo yo saleng e sangma salseng e sangma wadai deputy manager jong ka MTC lobatay yani balapon iru daladehi de bon bagi jaka ya ka ba kadon ka seepage leakage mo akleng aga jaka bubun bakrak agni ka building tinggi wadang dia mangilom concern na kabanta ka safety jong ki paiba ki paiba babuan hay bawan na bar gidon ibuan na state gidon ibuan siya ni jaka ngilom concern na marbangi yo ka complain na baro so dong bagi paiba ki loong yang iba gani ka jingtre ka mangni ka long ka batorti jadi dang daw ngikwa na Central Committee Monitoring Scheme Committee ngikwa banuan pet hida la ka jong khmat tigido rakal lang ni ikong Bernadette Lingdo ibadai chairperson jongka Central Scheme Monitoring Committee ibadai charge jaga khasils bar gawai idon ni iba David Karsati ibadai senior vice president jongka BJP haga juga poru ibadai member jongka Central Scheme Monitoring Committee tekane kede ke ba ngi yo board gi complain ba kibi complain gi board ma ke ba yuang ni layo ban kren ya kren bat o salseng e sangma ka bede bat kene ka jing trekam ba ka kam ba penia daga beta ka jing bet penbiang nomor hak ni jaka pinju ibo bon ma idong sang perthai ngi torres ibrio gi bana bar jung state na bar jung Meghalaya state prepare
kiwan wan her da bus ang ni ba chim da taxi bele ching we pada ki destination hapo Shillong City. Jadi na da ngi kwa ba kanong kudu kam ka ba ki trei kam dei ban wara ya gajing thut ne gajing ma jong ki pai ba. Pi ngi na kali ang ngajungi ngila ayo ya da report man da kasi ngila ayo ya gajing details ba maki gila ai wan lam dei ba ro. Jadi ngi kamram gajungi kat kum gajing pen page jong ka BJP. Bagi central ke skim baru ke depan terikam katkum ke jibutha juga government of India. Jadi kini ke daun ini hapthok ibit sebagai central government ya ke NEC ru ke depan betim maka dekat NEC ke pada ke funding authority dan ke funding sponsors body nak benda kini ke building. NEC kalau ai hadu sau prakro life way lak nak benda ke jingtai jong ni ke ISBT hasillo. Di bandar kan cinta query dalam tentang query itu kumul lah ban pembiang ni jinun kami pai ba ke temu jong sarkar pedeng bakwa ban ai kini ke SBT dan tajun kami pai ba hal di state ni jungi ketang in song swa hapo ka Central Scheme Monitoring Committee ke seberkat ek bagi di bende kata yang thate ngi namla ban kedokti nu tang mahaba kam biang kadon bon gijing leakage saudok jong ni ke building kata kini ke concern ke jungi kumbai ong ba hek kibon kiba la complain kibra kipat ba te niwan man pe hi dala ki khmat hadin tane ngin sia shangun ka committee kad in sa thok ka report in sa phasha ka sarkar pedeng amar ka Central Scheme Monitoring Committee kade ni nishna ni thawe ni committee kana bagin yo pe kum kini ki kajing penyat bha jong kini ki scheme na po ka sarkar pedeng ngiwan hanim deit bang ngiwan tang na kadaw ba ngi kwa ban pen i ya gadur jong ngi ngiwan dagi sukia namar ba kadai kani ka pati jengi habarok hari India ni kwa ba kanu ka pisah ka bangi penlut kade bandon kador ka jongka bat haba kadon kador ka jongka bat kade bandon ru ka jing mentoy ya ka ba ngila penlut te kat kumbang yi hang ni marsin sedang man play ya ka dang simti tang hobrai match da ka department tang si ka adnai lai nai layo ilut layo i ya kini ki jingduna ki babon ya kibam chi sham dei ban yo i kat kum ki terms and condition jong contract la do kum no ru kade bandon ka warranty period ka ba ngidon kam udon kam ba kanu ka ching trei kam dei ban pau ka ching trei torti hapo system henrei hangi pat tang hapo lai benai yo i ya ka ching pau ka ching duna ka ching trei torti bat ka la ima bar palat te namar kata-kata ngiwan kompati om tang namata kanika building bangidan nisno konsen ru ye kibri bawan la komba keren ni bahek ku chairman jengi nisno konsen ru kibri balik yo complain laki ka nang ni ba ki passenger ki bon nabar bat mereka nabar ki ba shong pa Shillong ru masin hier hang ni po kanika hani po ISBT sim taksi nang ni don ki ba charge daki praspa siajar tang nang ni Shillong te ya kataru ngin kwa ngila batai bahkan ni ke department la ni kinong punya kenika ISBT na ni kidai ben ensure ya ka safety but ya ka overcharge balale daki katok ni kiriu mentoy simet ta kidai ki bangi snow long content